Te mynta ngi don ha kane ka jaka, ha kane ka khlaw. Te katba dang biang ki khlaw, kata ki dawai kynbat ruh ki dang bun. La dang biang shuh ka khlaw, dei dawai kynbat ruh kan la duna. Kane ka jaka ka bun bah, kane ka jaka bun bah ki dawai kynbat. Hangne ka jaka ngi lah ruh ban don ki dawai khñiang, kiba dei ha rukom ki khñiang. Te ngan ym ong ngan ym jer kino kino ki khñiang. Mynta ngan pyni, mynshuwa ngi shu batai beit ki khñiang sa ki khñiang. Te ngi shu pyni kai ki dawai. Mynta ki don hangne ki dawai kiba dei shaphang ki khñiang. Te man la ki khñiang phi lah ban tah, phi lah ban sop, phi lah ban kumba ong noh, nyngkong kum ki kynsar, ki kynja khñiang, lait noh ka thung, lait noh ka tohjaw. Te ki don ki dawai tohjaw ruh hangne ngan sa pyni ha kane ka khlaw. Te ngan pyni shuwa mynta ïa kine ki dawai khñiang, ki dei shaphang ki khñiang ha rukom HIV ruh ki long. Lada ngi pyndonkam ïa kine. Haba nga ong ka khlaw hi kaba dang rben, dang ïoh ki dawai, dang ïoh ki dashin, dang ïoh kiei kiba ngi ki briew ngin pyndonkam. Te peit kum kine ki dawai, ki dawai khñiang. Te kum kine hangne ruh. Une te da kheit ruh ym lei lei ruh kiba bun kine. Kine phi lah ban sop lang ha kino kino ki bynta kiba dei shaphang ki khñiang. Te peit une ruh u syntiew u dam bit bha kine. Une u don tang kumne, la shai snem la bun bah hangne. Te peit sopti ruh ba ngi wan sha khlaw. Dei la tar ka dieng ka siej ba la dkut, ba la tar, ba ngi wan shane sha khlaw. Ba shisien hi ba dang biang ka khlaw, hynrei ki dawai ruh ki dang bun. Te nga kyrpad hi ïa phi paidbah baroh kiba don ha khlaw ha sap, hynrei ngin ym ong pynneh ne pyni ei. Te ka shong hi ka donkam tang ba long ngi kiba ai dawai, ka dang bun ka khlaw kata ngi dang ïoh bun. Ngi dang bun ki dawai. Te hangne ki bun kine ki dawai kiba dei shaphang ka tohjaw. Kum ine, kum ine i sla. Kine phi lah ban kylliat ban tah ki tohjaw ki kynja thung. Te ym da donkam than ki kaei, donkam ban da pyrsad ne ei. Nga ruh ba ai kine ki dawai khñiang, ym donkam ban pyrsad ne ei, nga shu ai beit tang ki dawai kiban shu tah. Ki don pat ki dawai ban dih ruh. Te mynta phi la ïohi ïa une, hynrei sa peit. Sa ïaleh kino kino ki kynja khñiang. Ngan ym lah ban jer, hynrei kiba man khñiang, kiba mih ha jrong, kiba paw ha jrong, kiba pun, kiba la pynthei ksuid, bad kiba la paw jingmong, la bynta kita ki khñiang, ngi lah ban sop da kine. Te ym dei ki khñiang kiba don shapoh, kiba rieh, hynrei kine ki khñiang ki dei tang kiba paw halor, ngi lah ban sop, ngi lah ban spaiñ bad kin sa ïap hi kita ki khñiang. Te nga ai khublei ïa phi baroh, te kiba peit, hynrei ïa peit ïa kine ki bynta kiba ngi la batai. Khublei shibun.